Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta ka jingrakhe ka jinglehkmen Christmas, u MLA jong ka Mawlai Constituency, u Bah Precious T Sawkmie, ha ka 21 tarik Nohprah 2022, u la ai sngewbha Christmas na ki nepsaid sha ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawtawar, Nongkohlow, Umpling Umjathang, Mawsiat Khnam, Umrynjah bad ha madan Mawkhar. Ha ka jingsam ïa kine ki nepsaid la sakhi lang da ki nongïalam jong ka UDP Mawlai Circle, u Rangbah Shnong ka Mawtawar u Bah C Kharkongor, ki Rangbah Dong jong ka shnong Mawtawar, u Rangbah Shnong ka madan Mawkhar, Umrynjah, u Rangbah Shnong Nongkohlow bad kiwei kiwei. Don bok shibun haba ngi ïoh ïa kumne u nongmihkhmat jong ngi. Te lai tiang ngi la ïoh ïa kaba ngin ïa don ryngkat bad u nongmihkhmat jong ngi, kata ha ki term kiba mynshuwa bad kane ka term kaba mynta ngi sngewthuh khamtam kum ki nongkitkam. Te nga ruh kum uwei na ki nongkitkam jong ka shnong ba la rim bha, ba la jan pynjop mynta 26 snem, ka kumta nga la ïoh mad bha ïa ki rukom ïa treikam ha kaba ïadei bad ki nongmihkhmat. Te arngut ki nongmihkhmat kiwei pat ruh kiba ngi la ïatrei, haba ngi ïa nujor bad une u nongmihkhmat uba mynta, ka mut ka la ïapher bad la wan. Te nga ngeit ruh ba ki paidbah ruh ki suk bha kaba ïadei ban ïakynduh lane ban ïakren ïa kino kino ki jingeh jong ki shimet ruh. Te katno tam na ka liang jong ngi ka shnong, haba ngi don kano kano ka kam kaba ngi donkam kum ka shnong, ngi leit ban mih, ngi leit ban ïakynduh, ngi leit ban pynsngew. Te um ju ong hi ban kular, hynrei ong don pyrshang. Bad kita ki jingpynsngew jong ngi, tang ki jingpyrshang ki jong u, tang shipor ka mut ki la urlong. Te namar kata ka daw na ka liang jong ka shnong, ngi sngew ban ai khublei sngewnguh bad ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa une u nongmihkhmat jong ngi ha kaba ïadei ba ki kam pynroi ki jong u. Bad ngi duwai ruh ba U Blei un ai ka jingkoit ka jingkhiah, ba un nang ai ruh ïa kata ka mynsiem ka jingïeit ban shakri, un ai ka jingstad ka jingshemphang shuh shuh ba une u nongmihkhmat jong ngi un nang ïai trei shitrhem na ka bynta jong ngi ki paidbah nongshong shnong. U MLA jong ngi um dei tang uta u nongsam blanket. Um dei. Ki sngi, ki snem, ki por kiba la leit noh haba u long u nongmihkhmat jong ngi, u long u MLA jong ngi, ngi kynmaw, ngi kynmaw ba la shah kynthoh ïa u nongmihkhmat jong ngi, ïa u MLA jong ngi ha kito ki por kiba sam ïa ki shatri, ïa ki shatri. Kiba sam ïa kine ki jingdonkam ha ka shnong kaba ïeit ka jong ngi, ki shuki, ki syntek, ki tiar shet tiar tiew. La shah kynnoh. Kaba mih pynban ka dei kaba ong u MLA jong ngi u ai ïa ki ma 2 rupiah. U ai ïa ki ma 2 rupiah. Ha ngi kiba ïoh pdiang bad ba ngi ïoh pyndonkam, ki long ki ma kiba kordor haduh katta katta. Na ka 2 rupiah lah ban ong ka mar kaba shong dor da ki phew lak lane ki klur tyngka. Lada ngin nujor ïa ka Mawlai constituency baroh kawei, ka Mawlai constituency ka dei kaba ïar haduh katta katta. Te kita, te kaba sngew lyngngoh pat, sngew lyngngoh pat. Kita kiba beiñ ki bud ïa ka dienjat jong i Bah P.T. Sawkmie. La bna shawei shawei ruh ba ki sam blanket, ki ai shuki, hynrei ka jingpruid dak pruid lynti ïa kane ka rukom ai dei u MLA jong ngi. Dei u MLA jong ngi. Dei namar kata nga ruh ngam lah khlem da pynpaw lyma jong kane ka por kaba mynta. Nga la long kum u rangbah dong ha ka dong jong ka shnong jong ngi ha Lum Mawsing bad Laitluam, ngam duna ïa ka 20 snem. Nga la ïakynduh ïa ki ar lai ngut ki nongmihkhmat jong ngi. Haba nujor ïa kine, dei Bah P.T. Sawkmie. Dei Bah P.T. Sawkmie iba wanrah ïa ka roi ka par, ka bit ka biang ïa ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. Ki na kynthoh, kin ïa kynthoh hi. Kin ong ba Bah P.T. Sawkmie u dei uba shu sam beit ïa ki blanket, sam khiew, pliang khiew, kumta ter ter. Hynrei nga shu kwah ban pynsngew ha phi hangne ba phin tip pat. Kane surok sha ka dong Lapalang, katu ka dei 2 klur tam. Mano pynïoh? Phi, lada ki kynthoh, kynthoh lang ïa kata ka surok. 2 klur tam mano ba pynïoh, mano ba bieit, jingtrei shnong Bah Process. Mar shu long MLA, mar shu dep election MLA 2018, mar shu tip ïa i kum u MLA. Wut wut shait shait, la bud dien ïa kata ka jaka shatei, namar la bun ha ki ïing shatei, ki longïing. Te dei ka jing, dei lyngba ka jingtrei shnong jong i hi, ka surok ka long kumtu ba ka long. Balei nga kren, nga hap ban kyntait hangne ha ka shnong jong phi. Namar ka shnong Butwar ka dei ka shnong ba la ïar bha. La long noh jan man bnai, ki nongshna ïing ba ki permission ïa ba jan man bnai ki mih ki ïing thymmai, ki mih sha ki dong ki kyntoit ba thymmai. Te haba la mih ki ïing ki nongshong shnong, ki paidbah haba ki la leit shong sha ki jaka, ki jingduna sa dep sha ba phai, ka mut ka lynti syngkien, nala, ka lait, ka um, shano ki phai, ki ban phai sha Bah P.T. Sawkmie. Te ngi don bok, ani ki don bok ba ngi ïoh ïa i Bah P.T. Sawkmie. I ba ki khia sha, kawei kaba sngewtynnat ha ka long ba i Bah P.T. Sawkmie i long ba phin da ïa phone ruh, ki paidbah ki suk ban phone, ban kynduh ruh ki ïa suk ban kynduh. Te nga sngewkwah ïa kynduh, ïathuh haba la jingjia ba i phone. Namar balei kiwei ki paralok kiba ïakhun pyrshah da phone ruh kim ju shim ka phone phi, ba mynta la katne bnai ruh ki taïew ruh kim ju shim phone. Te ki tip balei ki tieng, namar balei hooid ki tieng namar ba kim don ka mynsiem ban shakri. Kawei jingjia, hate ha jan ïing mei jong nga sha nong, ba duk ki nongthaw, shong ka kon ka sha, don ki ïa kren, halor ïa lap kata ka khana, bym ju shim phone. Te ki ong ba, nga ruh nga ong to ïa kut wa, mano ban shim phone, phone ma phi wa, dei ta ki briew kiwei, ki phah phone, la phone, la phone bun sien, ki briew jong ki la phone bun sien, ïa kita ki briew, kim shim. Hynrei ki ong ïa nga, nga ong to, ngam phone ma nga, shim ma phi ne number phone, na pdeng na phi, ïa phone, tang sien phone i ba i shim. Phi kata ngi kwah, ngi kwah ki nongmihkhmat kiba lah ban kit ban bah, kiba lah ban peit ïa ka jingeh jong paidbah. Ba ngi ki paidbah ngi phai shano, ba ngi kumba ong ïa phi, kita ki longïing kiba la wan shna ïing shane, ki phai shano ki ïa ka jingeh jong ki, ban peit ïa ka jingeh jong ki lada ym dei sha ngi. Te ngi donkam ïa ki briew, ïa u briew uba lah ban kit ban bah. Te ka na ka liang jong nga ka ïa ka don ha ka kum kane ka por. Ha kum kane ka por nga da sngewkmen haduh katta katta ba kum nongmihkhmat ka ïoh ïa ka ban kner ïa ka kti jingïarap na ka bynta ki nongshong shnong jong ka Mawtawar bad kumjuh ruh na ka bynta ka Mawlai constituency baroh kawei. Kumne hi ka mynta ngi la ïa pynkhreh na ka bynta ban ai kyrshan Mawtawar. Nangto shapoh Nongkynnoh, nangto sha Umsaw Mawjynrong, nangto sha Mawsaknam Umpling Lithang, nangto bad shapoh Umrynjah, Ramukhar, Umkhrong. Baroh kine ki shnong mynta ka sngi, naduh nangne napoh Mawtawar ter shaduh sha Nongkynnoh. Ngi la pynkhreh ban ai sngewbha Christmas na ka bynta jong ki nongshong shnong jong ka Mawlai constituency. Te ngeit skhem U Blei un nang kyrkhu ïa phi, ai ka jingpynkhiah dang biang dang bit baroh shitom. Khnang ba ngin ïoh ban trei ba ktah, ai ki kam ki jam jong ngi. Mynta ruh ka jingai ka jong i nga ju kynmaw. Mynshem snem ruh kumjuh, kata ki snem kumjuh. Bad khamtam dei ba bun ki kam ba me i leh im ju kyntait ïa kiba nga ong. Ka surok la ka dei hapoh ka shnong jong ngi kiba bun, hapoh Jani Presbyterian ha Laitlum, ka surok hangne ha Jani Presbyterian hangne, ki surok ha Tamdong, hapdeng shnong, ka um, kiba bun. Teng teng nga tang shu ong ïa i, ma i i la leh, i la shu phone hi. Mynta ka sngi ma i da lade hi i phone ïa nga na ka bynta kine ki jingai sngewbha kiban wan ai kane ka shnong jong ngi. Khublei shibun bah ïa phi, phi kynmaw te ki jingai jong phi ïa kine ki nongshong shnong jong ngi. Te phi ruh kumjuh dei ban kynmaw ïa ki leh bha. Ki riewkhuid ki ong, gratitude is the character. Mo? Ka mut kane ka jingsngewnguh ka dei ka jinglong ba ngi dei ban don. Te ngi Khasi bun sien tang ngim ju don kane. Ngi klet noh. Mo, ngi klet noh. Te lada ngi phai sha ka Baibl ruh, lehse kam long ban ïalap hangne. 10 ngut ba pynkut u Jisu, u ong shano ki khyndai ngut. Tang uwei ban ainguh. Te ngan ym ïalap niam. Ngan ym ïalap ïa ki jingïalap u Jisu. Hynrei ngi dei ban long ki briew kiba sngewnguh. Jaitbynriew Khasi jong ngi ngi dei bun sien ngi shem ngi long ki bym sngewnguh. Te kynmaw ïa kane. Christmas ka dei ka por kaba na ka liang ngi kmen. Ngi kmen ka jingwan long briew jong u Khun U Blei sha kane ka pyrthei. Baroh ngi ïa pynkhreh Christmas. Nga skhem khamtam la ka dei hapoh Ïewmane ruh, na ka liang CMC, ki longkmie, ki seng kynthei, seng samla ruh, baroh baroh ngi pynkhreh Christmas hapoh Ïewmane. Ngi sngewkmen ïa ka jingwan long briew jong u Khun U Blei sha kane ka pyrthei. Kata ngi pynkhreh Christmas. Te ka dei ka bynta jong nga kum u mihkhmat pat de, ïa ka ban ai sngewbha, ka por Christmas ka dei ka por ban ai sngewbha. Te ki don ki long, ki don kiba lah, ki don bym lah, ki don bym lah ruh kam pher, khamtam ka mynsiem ba bha. Te kum u mihkhmat pat de, u kpa jong ka constituency, u kpa jong ki paidbah, u kñi u hynmen para, donkam ïa ka ban ai sngewbha, ai long i bor barit na bynta ka jong phi. Hapoh shnong, na ka liang kum u mihkhmat, ym lah ban ong, ai ïa uto, ai ïa uto, ai ïa uto, na ka bynta pisa ngan ong baroh khoit hi. Baroh kin ïoh, lait noh mynta ki bym don bynta, ki bym kham shym la wan, te ka shnong kan sa peit ha rukom ïa kum kita, kin sa peit pat de ha kawei ka por. Te ngi sngewkmen ha kane ka por ba nga ïeng ha kane ka por mynta. Nga sngewkmen haba i ïa kane ka fencing mynta. Kane ka fencing beit ter la heh bha ka fencing. Katno ngi sngewkmen. I don burom, te kane ka don burom ha kane ka fencing. Nga dep kane ka fencing kumto. Bad nga skhem ki nongshong shnong jong ka Nongkawloh, ba ong mynne ka donkam shibun ki jingdonkam hapoh shnong hapoh thaw. Te mynta nga nang kynmaw shisha na ka liang jong Rangbah Shnong ba thymmai. Nga pynkynmaw ïa nga ruh sa wire, ma. Sa wire nga skhem nga sa leh mynta, ba mynta hangne kine bun kam ba khreh ïa kane Christmas, ba khreh ïa jingdonkam ne. Nga sa pynkhreh sa ai te wire ban mynta ban pynbiang ka PA system baroh ka shnong hi ban ïohsngew ïa kino kino ki program kaba na ka liang shnong ka don. Baroh khoit shisien nga pynkynmaw biang ïa phi ba ngi sakhi hi ïa ki kam ki jam ki jong phi ba phi la leh, ba la phi la pynpaw. Ym tang ïa ka kam jong haba dei bad ka balang lane haba dei bad ka shnong, hynrei ïa baroh hi iwei pa iwei kiba ma ngi ki don kat ha kane ka por ngi ïohsngew hi la jong ki khmat khmat. Te kawei ka dei kata kaba na ka liang ka jong nga nga sngew ban ai ka jingkhublei haduh katta katta ïa phi bah. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ka jingbha jingsbun ka jong phi. Phin nang don barabor hapdeng ka met kaba koit ba khiah. Khnang ba phin nang lah ban nang shakri shuh shuh ïa kane ka constituency jong ka Mawlai hi baroh kawei. Kumba ngi la ïohsngew ïa i bah ba i ong ba ka Mawlai hi ka long kaba ïar haduh katta katta. Te dei na kata ka daw kaba kongsan mynta ka dei na ngi hi kum ki paid nongshong shnong kynthei bad shynrang ki samla baroh. Ka donkam ba ïa ngi ba ngin kyrshan naduh ka mynsiem, ban kyrshan naduh ka mynsiem, ban ai ïa kata ka jingkitbok ïa i bah khnang ban ïoh ïa kata ka jingjop, ka jingjop kaba don burom. Te kane ka por mynta ruh ngan ai jingai sngewbha ïa ka shnong 20,000 tyngka. Te na ka liang Rangbah Shnong la phone ïa nga. La phone ïa nga ha kaba dei na ka bynta kan don ka jingkhuid shnong mo. Te na kata ka daw na ka liang ka jong nga nga la wanrah mynta ka long kane 20,000 tyngka. Te na ki Rangbah Shnong kum ka dak ka jingdonkam ban nga na ka liang jong nga bad ka shnong. Na ka bynta ka jingkhuid shnong bad thaw kaban long la shi sngi mo. U Blei un donkam bthei shi baroh. Te kine ha khmat jong ngi ki dei ki jingai sngewbha Christmas. Ka Christmas ka la wan. Te ka dei ka bynta jong nga ban ai khublei Christmas, ai sngewbha Christmas. Ban khublei Christmas na ka bynta jong phi, U Blei un ryngkat bad phi, ki ïing ki sem jong phi, dang ïa biang dang ïa bit, bad dang roi dang par ha baroh ki liang. Bad ha kajuh ka por ruh na ka liang jong nga, nga sngew ïa ka ban ai advance New Year u snem thymmai ruh uba kmen, u snem 2023. Ngin ïoh ïa u snem uba bha u miat. Bad u snem 2023, u bnai February, election ka sa long. Te na ka liang jong nga ruh nga sa ïakhun biang. Bad ka party jong nga ka dei UDP, bad ka shap jong ka bom. Te nga kwah na ka liang jong ngi baroh ki paidbah ba don hapoh Musakhnam, ba don Mawlai, ba don hangne hapoh Umpling Umthang, ba kin kyrshan ïa nga ha ka dur jong ka bom. Khnang ba ngan ïoh ban jop biang, khnang ba na ka liang jong nga ngin ïoh ban ai ka jingshakri kaba kham bha. Ïa ki jingkular kiba ngi la kular naduh kine ki snem kiba la dep. Kata ka long ïa ka surok rong kaba pynsiang. Nangne na surok rong shaduh Ïingmane Umpling ngi la dep ban thew bad kawei nangtai na pdeng jong ka skul Umjthang kaba kan mih sha ka Ïingmane Umjthang. Artylli kita ki surok kaba Ngin pynjop don burom ïa phi 2023 bad phin siang ruh ïa kane ka surok rong. Kum ki paidbah nongshong shnong, ngi angnud shisha ba ngi dei ban ïoh ïa kine ki surok bad ngi kyrmen ruh ba ngin ai ka jingjop kaba don burom na ka bynta jong phi. Te khublei shibun bah ha kaba ïadei bad kine ki jingangnud ki jong ngi, phi la pynurlong shisha ha une u snem 2021-22, ha kaba ma ngi kum ka shnong ngi la dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ki jingleh bha, ki jingleh shibun ki jong phi kum u MLA uba peit ba khmih ïa kane ka Mawlai constituency bad haduh kane ka Mawlai East. Ngin ym ong shuh ka Mawlai Them. Secretary shnong jong ngi i ong ba lada ong ka Mawlai Them ngi sngew ba ngi sahdien haduh katta katta. Te hynrei ngin ong noh da ka Mawlai Mihngi lane ka Mawlai East. Te kum kawei na ki shnong kaba ma ngi long kum ki nongrep, hynrei ngi da ap khmih lynti bad ngi ap jingkyrmen ba phin nang pynïoh ïa ki lad jingïarap ha kaba ïadei bad ngi kum ki nongrep sha kane ka Mawlai East, kaba ngin nang lah ban pynmih ïa ki soh ki symbai sha ki ïew ki hat ha ka dor kaba bit kaba biang. Bad kumjuh ruh ha kaba ïadei bad ba ngin ïoh ïa ki symbai kiba paka na ka bynta ba ngin thung ngin tep, bad ba phin nang pynrung ïa ka tnat jong ka Agri hapoh kane ka shnong jong ngi ba kin peit kin khmih ha kaba ïadei bad ba ngin ïoh kumno ïa ki symbai kiba paka. Nangta i Bah Rally Lyngdoh. Nangta i Bah, nangta i Bah Isen Thabah. Na ka liang jong nga, nga kyrpad ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Madan Mawkhar, phim dei ban shah ïalam bakla khlem da tip ïa ka tynrai, khlem da pyrshang ban ïatrei bad i Bah P T Sawkmie. Nga ruh mynshuwa ngam pat dei i jong i, ngam pat ju ïa kynduh kam bad i, ngam don daw da kumwei ruh. Hynrei ngam pat kynduh kam. Hadien ba nga la long rangbah shnong nga la pyrshang ban ïatrei na bynta ka bha ka miat jong ka shnong. Kumba la ong iwei i bah mynne ba la kren, im dei i ba noh shiliang ïa ka jingai. Mynta ka sngi ruh i khlem ong ba kane ka kumbor kaba in wan ai mynta, ai tang ki briew kiba thep ïa nga. Khlem da ñiew la dei ne ym dei u briew lane ka briew la jong ruh i ai beit salonsar. Kata ka mynsiem kaba i don. Te nga shu pynkynmaw ïa phi paidbah nongshong shnong ba ngim dei ban shah ïalam bakla nangne shakhmat ha kiei kiei kiba wan ban pynshoi. Lehse nga ngeit ba nangne shakhmat ki dang bun ki ban sa wan ha ïing jong phi lane ha shnong jong phi. Ha kaba ïadei bad i MLA jong ngi ngan ïathuh ïa phi, dei uwei na ki riewtrei. Kata ka la paw ym tang ha ka Mawlai constituency, ka la paw hi ha ka jylla hi baroh kawei. Dei uwei na ki nongkren hapoh assembly ba smat ho ban ïa debate ban kren. Namar ha assembly donkam ban tit miej. Phim lah ban tit miej hapoh assembly phin ym ïoh ei ei. Ka don kawei ka biria kaba ki ïa don da ki khynnah lai ngut, uwei khun jong u engineer. U ong te i pa jong ngi te me, i pa jong ngi te, tulop i pa jong ngi te la poi lak shi bnai shi bnai. U mih sa u khun jong u lawyer, u ong te me kheiñ ïa kata, i pa ngi te me da shu kheiñ average poi hi 50,000 shi bnai. U mih sa u khun jong u MLA, u ong i pa ngi te me shu thiah assembly ïoh tulop 2 lak shi bnai. Tied miej hapoh assembly phin ïoh ka um. Tied miej assembly phin ïoh ka surok. Lada phi shong shadien, phi sngap phi ïoh thiah phin ym ïoh ei ei. Te kata ka dei ka kamram, ba kata ka dei kaba i Bah P T Sawkmie la dep leh. I la dep ban tied miej assembly ba bun ki kam pynroi ki wan hapoh Mawlai. Kam don kano kano kam pynroi hangne hapoh Madan Mawkhar ha kita ki 10 snem kiba i Bah P T Sawkmie im shym la long MLA ha ka poh ka Mawlai. Te mynta ruh kumba ngi la ïohsngew hi, ngi khmih lynti ba lada i nang Bah P T Sawkmie i nang poi biang ha ka jingjop ha une u snem 23, ngim artatien ba kane ka ïing dorbar hangne ruh sa shisien ngin ïoh noh da ka building kaba kham heh, da ka slab kumba ong i rangbah shnong mynta, bad ngi ngeit skhem ba kata hi kaba i Bah P T Sawkmie in sa kular ïa phi kan urlong beit namar shisien ba i MLA jong ngi i la ong kan long, kan long beit. Ka shong tang ha ka por, ha kano ka por kaba biang eh, bad ha kata ka por hi kan sa urlong kiei kiei baroh. Namar balei haba ngi ïaid sha rum sha neng ruh, sha ki shnong bapher bapher, sha ki Mawlai Neng, sha ki Mawlai Them, bad khamtam eh lada kam dei than ba i MLA jong ngi i concentrate tang ïa ki shnong kiba heh kiba khraw. Hynrei nga peit um phrang mynta kane i shnong iba barit Ba tang khyndiat eh ki nongthep vote. Hynrei ka ïoh ka skim ba palat jin 4 klur. Lem ban dei ba i peit tang na ka vote ka Umphrew kan ym ïoh ïa ka skim ba jin 4 klur. Ha ka liang ka lynti ka syngkien kaba ka surok kaba dang mynta ka dei ki taïew ba la dep. Ngi la wan ban buh ma nongrim bad ym dei tang ban buh nongrim bad la pynsdang shuh ïa kata ka jingtrei jong ka surok hangtai hapoh Umphrew. Te ngi pyni, kane ka pyni ba i MLA jong ngi kumba ngi la ïohsngew na ka jingkren jong i rangbah shnong hangne. Wat ïa kine ki blanket ruh kam dei ba ngi ai tang ïa ki nongkyrshan jong i Bah P T Sawkmie. Ïa kine baroh ki jingai sngewbha kaba dei na i, kam dei na ka skim, kam dei na kane ka dei ka jingai sngewbha namar kum u Khristan, kum ba ngeit ha U Trai Jisu, ban ngi pynkhreh ïa kane ka jingwan jong u ha kane ka Christmas, ka tang lai sngi saw sngi ngi sa ïoh ban pdiang ïa ka Christmas. Kane ka dei ka jingai sngewbha kaba na i hi shimet hi. Kane ka dei ka jingai sngewbha ym tang ïa ki nongkyrshan, kane ka jingai sngewbha ïa ki nongjong shnong hangne Madan Mawkhar. Ka long ïa baroh salonsar. Te kumta hi ruh kumba i ai sngewbha ïa ki nongshong shnong, kumta hi ruh ïa ki shnong ki thaw, ki barit, ki baheh, ki bakhraw, ym ju peit shiliang ïano ïano ruh. Ka jingïarap hi kan long beit salonsar. La phi rit, la phi heh, ka jingïarap kam dei ba la phi rit ngin ïarap rit, la phi heh ngin ïarap heh. Hynrei ka jingïarap kan long katkum ka jingkwah jong ki shnong, katkum ka jingpynbeit lang ki dorbar shnong, ka jingïatreilang jong ki dorbar shnong, jingpynbeit lang ki nongkitkam shnong ryngkat ryngkat bad i MLA. Te tang na ka daw balei ba ki shnong kiba rit ruh teng teng ngi ïoh ki skim kaba heh, hynrei dei na ka daw ba kine ki skim kiba i pynïoh na ka sorkar na ka por sha ka por ruh ki long katkum ka jingkwah, katkum ka jingïapynbeit ryngkat ryngkat bad ki dorbar shnong. Ha kane ka sngi thuh ïa phi, ngi la sam jingai sngewbha Christmas naduh hangtei napoh Mawtawar, Nongkawlow, hangtei na Umsaw, hangtei napoh Mawsakhnam, Umrjah, bad ngin pynkut bad mynta hangne hapoh Madan Mawkhar bad kumjuh Umphrew. Te kumba ki shnong baroh kine ki shnong kiba ne sharum shane, mynta ka sngi la pynkhreh ban ai ka jingai sngewbha Christmas. Ka jingai sngewbha Christmas ha kane ka sngi mynta, ha kane ka sngi mynta ka dei da ki blanket ba ngi la pynkhreh kyrpang kum ka dak ka jingkmen, khamtam ïa ka jingwan long briew jong U Khun jong U Blei sha kane ka pyrthei ha kane, ha ka 25 tarik. Te ngi la pynkhreh na ka liang jong ngi na ka bynta ka jingai sngewbha Christmas. Te U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi, ai ka jingkoit jingkhiah, ai ka sngewbha suk, sngewbha thymmai ba kmen, nang roi nang pa, nang bit nang biang. Bad kum nongmihkhmat hi, na ka liang jong nga ngi don ryngkat bad phi. Bad kum ong mynne na ka liang jong Bah Khyndiat, ngi don ka jingkmen kaba khraw ba ka Mawdam Khar kan shu tylli baroh sha ka bom. Baroh ka Mawdam Khar ki tylli ka sha ka UDP, khnang ba ka jingmyntoi na leh phi phi nang ïoh. Te ngin sa leh bha ruh kumba kyrpang na ka liang jong nga bad na ka liang ka shnong. Khamtam ïa ki jingdonkam jong phi ki paidbah. Te kan pynsuk na ka liang jong rangbah shnong bad komiti shnong. Lada ki nongshong shnong ki hap jingmut lang sha ka liang ka jong ngi. Kaba ngan ong ha kata ka por kaba hangne ki don 76 ïing mo. 76 ïing ki don. Te ngin sa peit hano rukom kino kiban wan shuwa ha ka list kaba nyngkong, kino ban list ba ar, bad kano ka list ba lai, bad baroh shi shnong hi kin ïoh ka jingmyntoi. Te kumno na ka liang jong rangbah shnong ruh, ngin skhem kane ka jaka ba nga ïeng ma nga hangne ruh, kaba long ka skul, ka community hall. Bad shen ngin sa ïa U Blei da ngan jop biang, ngin sa ïoh ban shna thymmai noh ïa kine. Khnang ba ka shnong ka thaw kan nang, namar ka shnong ka thaw ka la heh. Ban i sha ïa ka jingroi jong ka shnong. Ban sngewkmen ban kum ong mynne nang ba bok nongri. Na ka liang jong nga nga ju ong kane kawei ban ka shnong Mawdam Mawkhar ka long shnong kawei ka shnong kaba long kiew. Ka kiew namar ba ki ïoh ki nongkitkam shnong kiba bha, kiba donkam siem ban trei. Naduh ka por jong Bah T Nongshillong, ba heh ba ngi ong naduh ka por ba heh la trei shitom, kiwei ki trei shitom. Naduh ka por ba dral la trei shitom, ka daw ka shnong ka long kumne. Ngi skhem phi nang ïa kiew, nang biang nang bit na kawei ka por, bad sha kawei pat ka por. Te khublei shibun, khublei shibun nguh, Christmas ba suk ba kmen, ba suk thymmai ba kmen, ba suk ar por khublei shibun.